khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ïa ka met kaba sah jong u Bah Rangdajied Kharpuri, uba long uwei na ki nongïalam barim jong ka Khasi Students Union, la tep don burom noh ha ka 19 tarik u bnai Jylliew 2021, hapdeng ka jingleh niam kaba shongkun kaba la long ha ïing sah jong u ha Upper Shillong. Kum ban shu kyrtiang dien sha ki por ba la leit, u Rangbah Rangdajied u la pynïasoh ïalade bad ka KSU lyngba ka KSU Lum Mawbah Unit, ha kaba u la bat kum u General Secretary. Lyngba ka jingtrei shitom ka jong u bad ka mynsiem shakri ïa ka jaitbynriew kaba u la pyni nuksa ïa kiwei, ka KSU Upper Shillong Circle ka la ibit ïa u ban pynkhamti kum u President jong kane ka Circle. Dei namar ka jingskhem nongrim bad len lade jong u la pynrung ïa u sha ka Central Executive Council bad la pynkhamti ïa u ïa ka kam kum u Assistant Education Secretary, bad hadien kata la pynkhamti pat ïa u kum u Assistant Finance Secretary, tad haduh ba un da shongthait noh na ka seng ha u snem 2012. U Blei u la kyrkhu ïa i lyngba ka jingïakynduh utu bad i lok jong i, i Dimple Shankru. Da kaba u kyrkhu ïa ki da iwei i khun shynrang kyrteng i Bakhrawnam Shankru. Te utu la bat ruh kum u President jong ka Lum Mawbah Unit, bad kumjuh ruh u President jong ka Upper Shillong Circle. Te hadien jong kita, wat ka jinglah ka jong utu, ki la pynkut bor ruh da ka post jong Assistant Secretary Education bad Assistant Finance Secretary ha ka CEC. Te haduh u snem 2012, haba i la shongthait noh na ka kam KSU, i la kit ruh ha shnong ha thaw, i la long ruh iwei na ki player jong ka Sport Club, bad kumjuh ruh hapoh ka balang All Saints Cathedral, ha kaba i la long iwei i member jong ka seng samla. U samla Rangdajied u la pynïasoh bad ka seng lyngba ka KSU Lum Mawbah Unit, Upper Shillong Circle, ha kaba u la bat kum General Secretary, lyngba ka jingtrei shitom ka jong u bad ka mynsiem shakri ïa ka jaitbynriew, ha kaba u la lah ban pyni nuksa ïa kiwei. Ka KSU Upper Shillong Circle kaba la ibit ban pynkhamti kum u President kane ka Circle. Dei namar ka jinglong skhem nongrim bad len lade jong u la kyntiew syndon ïa u sha ka Central Executive Council, bad ba la pynkhamti ïa u ban peit ïa ki kam ka seng kum u Assistant Education Secretary ka KSU, bad hadien kata la pynkhamti pat ïa u kum u Assistant Finance Secretary, haduh ba in da shongthait noh na ka seng ha u snem 2012. Ïa ym lah ban jer bad thoh lut ïa baroh ki kam kiba la don bynta bad ïoh synñiang ha ka jingshakri ïa ka jaitbynriew. Hynrei kum ki nongïalam ka CEC, ba mynta ngi kwah ban pynpaw ba u Rangbah Rangdajied Kharpuri u la pyndep ïa la ka kamram kum u khun dap shynrang ka jaitbynriew tad haduh ki sngi kiba khatduh jong u. Ka jingkhlad noh ka jong une u rangbah ka long ka jingduh kaba khraw, ym tang ïa ka la ka ïing ka sem jong u, hynrei ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei, bad khamtam ïa ka seng KSU, ha kaba ngi dang donkam ïa une u rangbah ba un long u nongai mynsiem ha ka jingïaid lynti ban shakri ïa la ka ri. Kyntang ïa wai, ka CEC jong ka KSU lem bad ka seng hi baroh kawei ka phah ïa ka jingsngewlem sha ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong une u hynmen rangbah, ngin buh tang ha ki jingduwai ba U Blei un pyntngen ïa ka ïing ka sem, ba kum kane ka jingjia jong ka jingduh noh ïa u khlieh jong ka ïing. Ïa ka jingim jong uwei pa kawei u don u por uba u briew ne ka briew kim lah ïa ka ban ryngkang. Bad une u shakri u jong U Blei ha ka jingïaid lynti ka jong u, u ong ba ynda ïap u briew sha lum boi. Ngi ainguh ïa U Blei, Trai u Nongbuh u Nongthaw jong ngi, ïa uba u la phah ïa la u jong u Khun sha ka sla jong kane ka pyrthei. Ba ha ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14, u ong, Khun, nga ngan leit noh. Ngan leit noh ban pynkhreh ka jaka ïa phi, ba ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. Ba dei na kata ka daw, ong ka ktien ka jong U Blei mo, U Blei u ïeit eh katta katta ïa ka pyrthei. Uei uei uba ngeit ïa u, un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Jingdum ïa nga ka lap, nga dem ka khlieh. Ha ka jingphohsniew dih, kham jan, A Blei, ïa me. Bad ha ka jingïohi ba khlem jingkah jong ka burom jong u, lyngba U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. Pa ba ha bneng, ha U Khun jong me U Jisu Khrist, me la ai ha ngi ïa ka jingngeit ba shisha bad ïa ka jingkyrmen ba skhem. Pynkhlaiñ ïa kane ka jingngeit bad ka jingkyrmen baroh ki sngi ki jingim jong ngi, nang ba ngin lah ban im kum kito kiba ngeit skhem ha ka jingïasyllok jong ki diengphna, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop bad ka jingmih pat sha ka jingim bymjukut. Da U Jisu Khrist U Trai jong ngi.